Welcome back to my channel, Teaching Learning Khasi. Mynta ngan hikai kumno ban sngewthuh shaphang ki sngi jong ka taïew. Translation Khasi, English, Hindi, Part 6. Khasi, sngi nyngkong. English, Monday. Hindi, Somwar. Khasi, sngi ba ar. English, Tuesday. Hindi, Mangalwar. Khasi, sngi ba lai lane sngi balang. English, Wednesday. Hindi, Budhwar. Khasi, sngi ba saw lane sngi palei. English, Thursday. Hindi, Gurwar. Khasi, sngi thohdieng. English, Friday. Hindi, Shukrawar. Khasi, sngi saitjaiñ. English, Saturday. Hindi, Shaniwar. Khasi, sngi Blei. English, Sunday. Hindi, Raviwar. Mynta ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka video kaban wan. Khublei shibun.